Ngadu ningkong ba shoot ini ka film hi te nga along excited lupa ba de ka film jeng ba kiki te ka de ka dream jeng hi ka bong nga kau sing sayo be ban shoot film ba kiki te finally nga layo war ka de tang sipat ru ka film te re nga dokumen ba de bong ayo si mentang ala experience mo te creation pun ni pi ba kiki ba pilakor sung bahaya nga ban akan ka film te ngajing siangai kan ka film ngam padi i te rang i tam tasngi long bongon pe yang ka film kan te to lainnya kapat lajong teh to ngalai i mo ada tip kan long kumno ndai deras jong kan ke film pi teh ngadet kampat tip bahkan long kumno teh kabaring kong ngakwa ban ai kajing alam no ka compliment semua ya i kelung ini bak kena kan ka film ka kayat ka story ba story di nalung baju ini kena bang aku ban ong ini kena triam pala man akan ka film teh ngarung long ngam ngayo man sim na i ngai bi trim ba ban acting te kani ka film ngatrai gi bawon pe barok hi kin saki ba leleng baju ini kena hi te bar ka film ka de story ba biang ba te ha ba compare begini ki film mam tamo ki long kam ka kani ka story ngim pat judan na baros kata kan re kani ka story ka di ba pair ana ki we pat ki film te long kum tahi kermen ane kemar kin wan ki story ba compare long kan ki tanat kan te katanya ka film kalau aji kai subune ngang tanat ba nga best pala ini ka film te ngai ba ki briu ki ba juan pe film kasih kin wan pe ka film bat kin yo ka jing hi kai ka ba per ma na ka film mau barabar na ki film babun kita yang yo ki jing hi kai babun te long ngai skam ba na ka film pat kin yo ka we pat ka jing hi kai ka ba compare te ngai skam ba ki pe ba nong kersan kin wan bat pe ka film kenapa kan long ka film kan het ba ma kenang ba ka jing tre stom ka jongi ka nom long sapai ndre kan yo ingin yo ka yo so aja ka jing job tak kam tahi bless you